Ka seng Khasi Students Union ha ka 23 tarik u Nailur 2023 ka la pynsmai ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Eastern Central Areas Division. Kane ka division ka kynthup ïa ki lai tylli ki circle jong ka seng KSU, kata ka Mawryngkneng Circle, Nongkrem Circle bad Mawkynrew Circle. La pynsmai ïa ki nongkitkam kiba thymmai da u President ba rangbah duh jong ka seng, u Bah Lambaksar Marngar, ha kaba don lang ruh kiwei pat ki nongïalam jong ka Central Body. Ïa kane ka jingïalang pynthiah smai la pynshit pynshngaiñ ruh da ka jingdon lang ruh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, MLA jong ka Nongkrem, Bah HS Kharpran, MLA jong ka Mawryngkneng, Bah Pynïaid Sing Syiem, uba long MDC jong ka Mawryngkneng bad ha kajuh ka por ruh u CEM ka KHADC, nangta u MDC jong ka Mawkynrew, u Bah Martin Mukhim, uba long. Haba kren ha kane ka jingïalang na ka liang jong u Bah Lambaksar, u la kyntu ïa ki samla nongkitkam ba kin nang ïatrei shuh shuh na ka bynta ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. U la pynkynmaw ruh ba kine ki dei ki por kiba eh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ki samla ki dei ban long kiba shlur, kiba ïaid beit bad kumjuh ruh kiba nud ban ïeng ïaleh na ka bynta kiba bun ki mat ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Syiem Khynnah jong ka Hima Khyrim bad kiwei de ki nongïalam jong ka seng. Bah Hiding, Bah Martin, nangta i Bah Pynïaid, kiba ïohi khmih lynti ka tyrpeng ka jong ki ba ki lah ïa ka ban pynsngew ïa ki mat ki jura la ka long hangtei hapoh dorbar, hapoh District Council ne bad hapoh Assembly. Kyrpang ïa ki Paiem Khynnah jong Hima Khyrim, kyrpang ïa i Chairman jong kane ka dorbar pyllun hapoh Nongkrem, kumjuh ruh ïa i Secretary jong ka NYDA ba la jingkren. Bad nga sngew ïa ka ban shim ïa ka bynta ïa ban paw ka jingsngew khublei, jingsngew pynbiang burom kyrpang ïa kito baroh ki samla kiba shim biang sa shisien ïa ki ktien sma ïa kaba sa pyntlun ïa sha mynsiem treikam jong KSU na bynta kane Eastern Area Division ha kine ki lai snem kiba wan. Khlem da klet ka jingpyrduh ïa ki shnat treikam bapher bapher kiba ha kine ki lai tylli ki circle. Bad nga ngeit ka jingïalum bad ka jingjon jong phi kaba mynta ka sngi ka nang ai mynsiem, ka nang pynrhem ïa kane ka division hi baroh kawei, khamtam ka nang ai mynsiem, ka nang pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki dkhot ki nongïalam ka seng baroh kawei. Ïa ba ngin nang lah ïa pyntlun ïa kam la ka long ha ka imlang sahlang, la ka long ha shnong ha thaw, khamtam la ka long ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga kynmaw ar snem mynshuwa lada ngam bakla, nga wan program ha kane kajuh ka hall, ka dei jingsam hawa, sam khusnam sha nong. Ka dei ki bnai tlang ka khriat ba kaba dang ïaid kata program, nga dang ong iwei ïa ma la dei buk sha la ne khmat ka la khriat palat. Hynrei haba nga kren ïa kata ka jingkhriat jong ka met, nang lah ban pynsah, nang lah ban wad ka ding, ban pyrhem ban pynsah jong ka met, nang lah ban kup ka jaiñ. Hynrei kaei ba nga ïohi kine ki sngi ka long ka jingdait thah jong ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew ha ki mynsiem jong ki samla. Ki la sdang ïa ka ban pyrhem da kiwei pat ki lynti kiba ym dei. Ki la sdang ban pynsah pat da kiwei ki lynti kiba ym dei. Hynrei nga sngewbha ngam shym la kren tang ïa ki nongïalam jong KSU. Bunsien ba nga ïoh ban ïasyllok ban pynsngew ïa ki samla bapher bapher kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep, ong, wat ailad ba ka mynsiem ïeit ri kan lip na phi. Ka jingïeit ri kam dei ban ong ba ïeit ri tang ki nongïalam seng balang. Ka jingïeit ri kam dei ban ïeit ri tang kita kiba ngi phah shapoh District Council ne hapoh Assembly. Hynrei nga sngewbha ong ba ngi don ha kano ba ka jingïeit, ba ngi leh ïa kaba bha, ka dei ka bynta ba ngi tei ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Namar ngi sngewthuh ngi im ha kum kata ka por kaba ngi kren dei ka spah snem kaba 21. Ba ngi kren ba ngi ïa beh shaphang kata ka jingnang jingstad. Ba ngi ïa kren shaphang ba ki khun samla ki la sdang kiew ha pule puthi. Hynrei ha kajuh ka por nga ïohi kata ka jinglong ba kyrpang ha ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka la sdang ban jah noh. Ngi la sdang ban shah tuh noh ïa ka snam ba kyrpang jong u khun Khasi Khynroo. Kane baroh nga sngewbha ong ka dei ka por ïa ngi kum ki samla ïa ka meng pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Nga nang kren kawei ka jingkren jingud jingap ki paidbah ha kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep. Ngi ïa kren ba ngi donkam ïa kata ka jingkylla. Ot, ngi donkam ïa ka jingkylla. Ïa ka jingkylli ka long ka jingkylla. Ngin sdang naduh kata ka jingkylla. Lada ngim sdang shuwa na rympei, ngim sdang shuwa na shnong na thaw. Lada ngi la lah ban leh kata nga sngewthuh, ngin sa ïohi biang ïa ka saiñdur kaba thymmai ha ka synshar khadar. Ngin sa ïohi biang ïa ka dur bad ka snap ba kyrpang jong ka jaitbynriew kaba u long kumba u la buh u la ïeit ïa ngi ki long mynta. Bad ban pynurlong ïa kata nga sngewthuh ka dei pat ha ngi kum ki samla. Ngi shim ïa uta u soi bteng jong ka jingpynthymmai. Ngi shim ïa uta u soi bteng jong ka jingpynskhem. Namar ngi pynskhem ïa ki paia bad ki kynroh ba skhem jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Ko ki samla khamtam ki nongkitkam ba pura jong ka KSU. Phi rung jong ka KSU, ngi tyrwa lypa ïa phi ïa ka jingtynjuh. Ngi tyrwa lypa ïa phi ïa ka jingeh. Bad ngi tyrwa lypa ïa phi ba phin don ïa ka mynsiem ba shynrang. Bad hapdeng jong kata ba ngi lah ban ïaid lyngba na kita ki khuh khuh rap ba jingim ban shakri ïa ka jaitbynriew. Dei ban don ïa kata ka nongrim ba skhem bad ka thong ka jong phi. Namar ha kum kine ki por, ha ki jingïaid lynti bapher bapher ba ka seng ka la tlun ha kine ki 45 tylli ki snem, ngi ïaid ha ka lynti jong ka jingtynrah. Ki don ki khep ngi hap ban kmen, ki don ngi hap ban jaw ummat. Bad ha ki tyrpeng jong ki lam bad ki dkhot jong ka KSU, la don ba khep, ym ban ïa tynrong tang ïa kata ka khia ka shan jong jaitbynriew, hynrei la tynrong ruh ïa ka synduk ba ïap ha ki tyrpeng, na kata ka synduk ba ïap jong ki dkhot. Hynrei nga ju kren barabor ïa kata kawei ka ktien. Lada phi sngewthuh ba phi leh na kata kaba bha, phi shakri hok na kata ka ri ka jaitbynriew kawei, kam pher lada ngi hap ban leit noh sha ka por na ka sla jong pyrthei. Hynrei ai ba kita ki mat kin kren briew shisien ka sngi. Wat nym ailad ba ban pynsngewthuh ïa ka jingim ka jong phi. Ynda phi leit noh sla pyrthei ka long pat ban tong jingphohsniew bad kyndei pat ha ka rngai. Ki samla ki dei ka mynta. Bad ma phi ki samla phi dei na bynta ba ngin ïa pyntlun ïa ka kam, ïa kata ka jingdon jingbiang jong ka ri ka jaitbynriew na bynta ka lashai ka jingsngi. Te halor kata ka bynta, na ka liang jong ka KSU, ngi ju wer, ngi ju khot, bad khamtam kaba kongsan ka long, ngi ju pynsngewthuh ba ngin teh song ba ngin ym ailad ba kata jingïapat ka para kan dei ka daw ba ka san jong jingjot jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar ngi sngewthuh ha u ba don kino ki issue bapher bapher, nga nang kynmaw snem 2007, 2009, haba don ba ka jingpynlut ïa kren shaphang ka jingpyrshah ïa u ïong niam, haba Bah Ardent la dei wei na pdeng ki riewrangbah ba leit shapoh Jnungkuda wanrah ka jingshai ka jingma jong u ïong niam kato ka por. Kmie ki kynhun kiba pharia ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad kaei kaba jia nga kwah ban ïathuh shisien hangne ïa phi ki samla ka long, nga leit jingïalam sha kawei ka bynta jong ka thaiñ West Khasi Hills. Don uwei u briew wan kren, nga kwah ban kren palat ïa phi. Katba dang dih sha ka dukan sha, nga ong ap da dep dih sha nga sa kren ïa phi. Hei, ïa kham sha kan long. Ong ïa nga, phi ithuh ïa nga, nga kynmaw phi dei uwei. Khlem nud tang ban peit ka khmat sha jrong, ryngkat ka jingdem ka khlieh shapoh, ong nga dei uwei u nongïalam ba thrang eh ha kata ka por ban tih ïa u. Ong U Blei u la ïeit ïa nga ba mynta nga kylla kaba mut. Ïathuh kata ka jingpynshoi, ka UCL ka ai pisa, ka ai ka tiar siah ka kumjuh. Kumno ka jingpynpyrshah ïa ka KSU. Balei ka pyrshah ban tih ïa u. Hynrei nga sngewbha ong ka jingmyntoi, ka jingriewspah jong kata ka sorkar India, ngi hap ban ïa peit ka jingim jong ka jaitbynriew, nga sngewbha ong kata da lei kam dei ban urlong hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ban pynthikna kata kam dei ban urlong, ka dei ha phi, ka dei ha nga, bad ka dei ha ki lang baroh. Ma ngi sngewthuh ki rukom pyrkhat pyrdain, ki buit kiba wan na shabar, kam dei ki wan ban tei ban pynbha ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ki wan ryngkat bad ka jingriam kumno pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga ju kren barabor ba ki snem ha ki pateng kiba mynshuwa, ha ka mynnor, ka sorkar India ka la thombor ïa ngi da ki ktang suloi ba ki ïit ki hima jong ka jaitbynriew kim banse ban ïasnoh bad ka sorkar India. Hynrei kane ka pateng ka jong ngi, ka sorkar India ka diang thma ba ki aiñ kiba khraw. Ïa pynïap ïa ka riti dustur, ki aiñ ba kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato kam dei mo ka kamram jong ngi ki samla ban pyrkhat thymmai ne shakhmat? Ïa kata ka shuki ha ka synshar khadar la ka long ki officer ba mynta mynta. Hynrei kaba sngewsih ka long ka jingkylli ha ngi ka long sa katno snem ngin nang ai wai sah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Trei surok kaba ai wai, shna ïing kaba ai wai, khaïi pateng kaba ai wai, synshar khadar poh state ba shu ai wai. Nga im ha kum kata ka spah snem ba ngi ong jingnang jingstad, hynrei ngi dang ïai ai wai ïa ka rukom pyrkhat dang wat ïa ka synshar khadar. Mano pynïaid ki poh state ïa ki officer ba shong te, sa katno snem ngi dang ïai ai wai sah ïa kata ka shuki. Kam la dei mo ka por ngi pyrkhat thymmai kum ki samla. Nga ju ong, ngi ju ong, ngi ju ong. Ngi ïathuh. Ngi ong kajuh, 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 kajuh. Hynrei teng teng ngim sngewthuh ka daw tynrai nangno ba ngi hap ïa kynmaw. Nga sngew ba ka por bad ka ïa ka dei ka por ba pyndonkam na ka ktien ba dei ka por jong ka jingkhot. Ka jingkhot jong ka jingkylla na ka bynta ka jingbha, ka jingkhot na ka bynta ka jingskhem, ban pynthikna ïa ka jaitbynriew ba ngi long khamtam. Ko ki samla kiba long ki para, ka bynta kaba khatduh nga kwah ban ong ïa phi ko ki samla ka long, khamtam ma phi ki mila ba pura jong ka KSU. Haba don kino ki jingtyrha, ki jingïakhih, ka jingtyrha ba nyngkong kan pynthut ïa ka pyrkhat pyrdan, kan pynthut ha ïing ha sem, i mei i pa, kan bun sien ka jingwan jong ki briew jong ka aiñ ban khynra ban thwet ïa phi. Ngi lah ban rung sha Along, ngin mih biang, ngin ym lah ban set junom. Hynrei ka jingtieng ïoh ngi set Along da lade ïa ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Te kata ka bynta nga sngewbha wat tieng wat sier, phi leh ïa ka kam, phi trei ïa ka kam ban shakri ïa ka jaitbynriew. Pynthikna ïa lade ba phi dei u samla ba hap ïa ka ban kit ban bah naduh ïing ha sem, ha shnong ha thaw, khamtam ban pynïar ka jingkitkhlieh jong phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Shongknor ba la pynïaid ïa kane ka jingïalang, ka jingkynduh lang jong ngi mynta ka sngi, ha ba ïadei bad ka jingpynskhem bad pynsmai ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka KSU Eastern Central Area Division. Te nga ai khublei ruh ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long i MLA jong ka Nongkynrih Constituency jong ngi. Nangta i Bah Heavingstone Kharpran, i MLA jong ka Mawryngkneng Constituency, bad i Ma Martin Phim, i MDC jong ka Mawkynrew Constituency. Hangne nga ai khublei ruh kumjuh i President Rangbah jong ka KSU, i Bah Lambok Marngar, nangta i Bah Pyntngen, iba ngi la ju ïakynduh, ngi la ju ïathuh hi. Nga ai khublei ruh i Chairman jong ka Nongkrem Dorbar Pyllun. Te hangne ngi don ki dur khmat kiba ithuh ithaw suda hi baroh, kiba long hi ki paralok parajor, kiba ngi kynduh na ki por sha ki por hi. Te kum i Bah Michael Lawai, i Bah Vincent Makri, kine ki dei ki paralok kiba la ngi ju la kynduh la bun sien. Te nga ai khublei ruh ïa i Kheiñkor Kharni, iba i bad i Ïaishah War, iba la wan ïakynduh ïa nga ban ïawer ban ïadon ryngkat lang ha kane ka sngi ba mynta. Te khamtam eh ïa phi baroh kiba la don hangne, kiba long ki dkhot, ba kumjuh kiba long ki nongkitkam jong ka seng KSU, kaba na ka central kumjuh bad ki unit kiba pher bapher. Te nga sngewdap da ka jingsngewkmen bad kaba khraw eh kaba nga ïoh ban ïadon bynta lang, namar kum ban pynpaw hangne ngi ju sngewshngaiñ shisha ban ong ban ïasngew ïa ka, kum ïa ka seng KSU kaba ju ai lang ka jingïatrei ryngkat bad ngi kum ka bor synshar jong ka hima, kumjuh ki shnong ki thaw, ha kaban pynkynmaw, ha kaban ïarap ha kino kino ki bynta baroh ki liang kiba ngi kynduh ha ka imlang ka sahlang. Te nga ai khublei ruh pat ïa ki nongïalam shnong kiba ïadon lang ne, ki sordar kiba na ki shnong kiba pher pher, ba nga ïohi mynne ki wan. Te kane ka long sha ka jingshngaiñ ïa ngi ba to aru ba kane ka jingïatrei kaba ngi la ju ïoh baroh shi katta kan ïaineh, kan ïaineh pateng la pateng, la kin wan ki nongkitkam kiba thymmai ha ka seng, la ki wan ki nongsynshar ha ki hima lane ha ki shnong ki thaw kiba thymmai, to ai ba ka jingïatreilang kan neh kan sah ba kan ïai bteng na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew jong ngi. Te khlem da bun ktien shuh, nga ai ruh ka kitbok kitrwiang ba ka seng KSU kan nang neh kan nang skhem katba nang ïaid ki sngi ki por. U Blei un nang ai ka jingnang jingstad, ka jingshemphang, khamtam ïa ki nongïalam ba kin nang ïoh ka jingpynroh, ka jingmut jingpyrkhat kumno ban pyntyllun, ban trei ïa ka kam, ban mrad ïa ka nam ka burom ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Te tang kine ki ktien, nga ai khublei ruh, ba nga kitbok kitrwiang ruh ïa ki nongkitkam kiba mynta jong ka Eastern Central Area Division kiban shimti ha kine ki sngi ba mynta. Ito U Blei ruh un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, nang ai bor ai beit ïa phi, ba phi ruh phin nang bteng, nang trei ïa ka kam, bad nang bud dien ïa kaei kaba ki nongïalam jong phi ki la ïaid shakhmat. Tang kine ki ktien. Kum ki nongïalam nyngkong nyngshap eh ngi dei ban kynmaw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba ha man la ki sienjam kiba ngi shim ngim dei ban klet ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Kaba ka burom ka akor kum ki nongïalam bad ki dkhot ba pura jong ka KSU. Namar ba lada na lade ngim lah ban pyni ïa ka akor kaba bha, ïa ka lornyeng kaba bha, kumno kein ngin pyrkhat bad ngin nang ban trei lade ban shakri ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ki dkhot ka KSU, ki dei ruh ban tip ban ïeit ïa la ka tynrai, ban ïeit ïa ka ïing ka sem. Nangta kein ngi sa lah ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ki nongïalam jong ka seng bad ki dkhot ba pura jong KSU, kam mut teng teng khamtam lehse ïoh ki don ki dkhot kiba thymmai, KSU ki dei ban long kiba sngewrit, bad ka jingsngewrit ka lah ban poi sha ka thong. Te kum ki dkhot ka KSU phi dei ban kynmaw jong ki bym dei ki paradoh ki parasnam. Bad lada ngim lah ban teh lakam, namar ngi i ba kane ka jingsniew ka kham shyrkhei ban pur stet palat kane ka khlam Covid. Te ta ka daw para samla phi dei ban long kiba phikir bad kumta ter ter ïa ka shnong ka thaw bad ba ngin sa lah ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew. Te para samla, kum ki dkhot ngi ju kren ruh ha kaba ïadei bad ka pule puthi, ngi ju kyntu ïa ki khynnah treikam ba kumno ba kin lah ban pynkiew ïa ka pule ka puthi. Namar ngi sngewthuh ba ngi dang bun ki jingduna kum ka jaitbynriew. Lada ngi phai sha ka liang ka synshar khadar, lada ngi phai ha ka liang ka administration jong ka sorkar jylla ne, lada ngim lah ban len ba ïa u shabi lane ïa u lakam ba treikam, la shu control da ki briew kiba nabar. Ki IAS jong ngi mynta lehse la katno phew, la katno snem shuh ngim lah ban pynmih tang ïa ki IAS kiba thymmai. Hynrei da ngi shu peit ïa ka result kaba dang shu dep ruh ngim shym lah ban i ba yn don u paradoh parasnam uba lah ban pyndep ïa kane ka exam civil service. Hynrei ngi la bunsien kin dei beit kharbeng kali lane na kiwei pat ki jaitbynriew. Te na kata ka daw ngi dei ban pynshlur ïa ki samla ki jong ngi ba hooid ngi donkam ïa ki engineer, ngi donkam ïa ki lawyers, ngi donkam ruh ïa ki doctors, bad ngim lah ruh ban klet ba ngi donkam ïa ki briew kiban peit ïa ka synshar khadar ba kin dei ki briew na kajuh ka doh ka snam ka jong ngi. Namar ba lada ngim don ïa ki paradoh parasnam kiban peit ïa u lakam synshar, ka eh ban ïakren, ka eh ïa ki ban sngewthuh. Namar ma ki ki bym duh ata, ngi bym da ka ja, kim sngewthuh ïa ka jingeh ka jong ngi. Te para doh para snam, so ba ngam don shibun kren, hynrei nga shu kitbok ïa ki nongïalam jong ka KSU Eastern Central Area Division ba phin nang lah ban pyntyllun ïa ka shalynter treikam ka jong phi. Ka KSU Seng Kmie ka don ha syndah jong phi, ha man la ki sienjam kiba phi shim, ngi long kiba kloi. Bad kawei, ïa ka kam seng, ka kam ba dei ban ïakren hapoh ïing, ngi dei ban ïakren beit hapoh ïing. Ym dei ban ïakren ha lynti syngkien, ha dukan sha, ba lada don kano kano ka jingeh, ka jingbym ïohsngew jingmut, ka dei ban don ka jingïaburom markylliang hapoh la ka ïing, ba lada sngewthuh ba ka don kaei kaei kaba ngi hap ban ïa twad ïa ka jingmut lane ka jingïasyllok na ka liang ka Seng Kmie, long kiba kloi ba man mih, namar kum ki hynmen rangbah ka jong phi, ngi kloi ban ïadon ha syndah bad ban ïatreilang na ka bynta ka jingïapha jong ka dong ka thaiñ ka jong phi bad khamtam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. March shaphrang khluit ka ri, im slem ki KSU Eastern Central Area Division, im slem ki paid ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shihajar. Ba ka jingai mynsiem jong ki rangbah naduh i nongpeit nongkhmih jong kane ka thaiñ jong ngi, i Bah-Im haba pan siem, i ba la ju ïasyllok man ka por haba ïadei bad kane ka thaiñ ka jong ngi, ban kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka hima ka jong ngi. Te ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam shnong jong kane ka thaiñ, naduh na Mawkynrew, ki rangbah shnong, sordar shnong jong ka Tynroi, bad kiwei kiwei kiba la ju ïadon ryngkat ryngkat ban ai mynsiem ïa ka KSU. Te ngam bun ktien namar ba ki ong, kum ong noh ba lada bun ka ktien ka kam kam leh ym don jingmut. Te ngi hap ban pynjam ka kam pynduna ka ktien. Te khyndiat nga shu kwah ban kren tang shi ar tylli ki point haba ïadei bad kane ka Eastern Central Area Division. Kane ka Eastern Central Area Division ki don lai tylli ki circle. Ka Nongkrem, Mawryngkneng bad ka Mawkynrew. Bad kine ki lai tylli ki circle, mo, lai tylli ki constituency, ka dei ka constituency kaba ngi dei pyrkhat haba ïadei bad ki mynder, ngi kham suk namar ngi dei shong ka sah paraldi. Te ki don bad ki constituency kiba la sdang ban tur ïa ki mynder kum ha Nongkrem, ha Sangdon. Te ngi kwah hi ba ha kine ki lai tylli ki constituency ba u jong ngi lane ki jong ngi ki dei ban neh ban sah bad ban ym ailad ruh ba kin wan kine ki mynder shisngi bad ban knieh noh wat ïa ka kam khaïi kaba ha kine ki lai tylli ki constituency. Te nga kyntu ïa baroh ki nongkitkam namar ba ki nongkitkam ba thymmai haba nga peit sha ka diang sha ka mon kaba ngi ju ïatreilang ki long ki nongkitkam kiba shisur bad ki khot kiba aiti lut na ka mynsiem. Namar ba haba ngi kitkam ki bun ki jingkynjuh. Nga kynmaw ngam shu sngewthuh khyndiat shu Mawkynrew. Ki don ki kam kiba kine ki heh spah lane no, kine ki kontraktor lane ki mynder, kine ki company ki tang shu wan da phi ki la da tyrwa da ki pisa. Ïa ong ba ai lad ban trei bukhar ngin ai phi kata kata. Ka jubab kaba nga ai ka long kumne. Ym don kam ba ta shi tyngka ruh ïa ngi. Ai kam ïa u briew lane u Khasi jong ngi. Kata dei ka message kaba na ka liang jong ngi ki nongkitkam ngi ju pynshlur ïa ki unit bapher bapher ba kino kino ki nongtrei ïa kano kano development ka wan hapoh ka area ka jong ngi ki dei beit ban ïoh trei da u Khasi bad lada ki kam ki bym lah da u Khasi u mynder u lah ban don lang tang ba um dei pat ban don baroh da u mynder, hynrei u dei ban hikai ïa u Khasi ka jong ngi. Te sa kaba ar kaba nga kwah ban pynshai sha baroh ki para nongïalam KSU ha kine ki lai tylli circle ka long ba Ka bun tylli ka phone call lane shibun tylli kiba ki nongïalam shnong ki kyrpad ïa ngi ka long ba peit lem seh haba ïadei bad ka jingma jong ka jaitbynriew haba ïadei bad shu dih pynbuaid. Te kumba i Bah Lambok Sdang Malanga i la pynbna ba ka KSU ka dei khun pyrshah ïa u drok mynta u snem. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la ai ka khubor sha ki nongïalam shnong ba na ka liang ka KSU Eastern Central ngin ïa khun ba ïap kumno ban ïada ban ym ïoh rung u drok hapoh ka dei lai tylli ki constituency. Bad ki dkhot jong ngi nangne shakhmat ki sa pynngor ban ïa khun ïa une u jingdih pynbuaid. Te bad haba don lang bad ki nongmihkhmat mo kyndit nga shu kwah ban kren ka long ba kan poi ka por ba kum ki dkhot kum ong i Bah Lam ngi hap ban sah halor. Namar ba haba i kren ïa ki mynder ki don ki nong ki khong shyllangmat. Ki don ki mynderi kiba ngi ong. Ki men ta kumno ban ïoh ka dong. Te kan poi ka por ba ngi tyngkhuh. Bad nga tharai ba ki nongmihkhmat ki don hangne ki la sakhi ruh ba ka KSU ka la kren da kaba shai. Ka KSU Central, Eastern Central ka la kren da kaba shai ba ngin pyrshang ban khang ïa ki mynder ban rung ha kine ki lai tylli ki circle. Bad la ka dei ha ka khaïi ka bhar lane la ka dei ha ka kam bylla. Te tang ïa kine ktien, khublei shibun. Mait shaphrang khublei bari, im slem ka briew niam trep, khublei shibun.